Hagan iko por ngada sngo comment shisha. Ban dia kendu ifi wei lang ba kani ka program. Bat kani ka program ka bangila ai kerteng ya ka home session. Lani ka jinga kendu lang jong ki long yeng. Ka Potternet kadi ka long yeng. Bat hang ni ngidon shibon ngot ki badon hagani ka long yeng bat nakatayo siya katayo ki benta jong ka long yeng. Lani ki badon ha ka long yeng jong kani ka Potternet ki juwan ban kendu ifi. Bat ngei skhem ba haba kawai pa kawai ka program ka bangiwan ra Sophi lani ka Jingiakren ka Jingiakren Sophi kalalong ka jingkyrkhu bat ka penlong ro ba pintip kambha shushu shaphang jongi nomor 4 sin oi di mga buhos oh sko haban maap Sophi nga kumklet nga sko banga di mga buhos nomor ban ka por ni sko bet kumta hari kani kamre ka program ka bahus damangi hari kani ka program ka bahus da Sophi tingan sedang biang iro itry nga ko ang piang go bhai Phiba ro asya kani ka program jeni ka home session but nga comment but nga dap shisha da kataka excitement mo nga laban na khtin pareng kataka jinkman ka bangam laban ong namar banga nga dan but nga hakini ka jaka hakini ka studio ya ki production team Henry Pat production team. But ngidan ro hapreng jongi kiba edit iki videos ngidan hapreng jongi kiba edit ya ka sound but ngidan ro i graphic designer i jongi hakani ka jaka ba nga ko aban pin itho Sophi ya kini iway but hapreng jongi ngidan ya i graphic designer i jongi i Ador ngidan i Bantei i Alice i Pastor Richard kiba di ki editors ki jongi ngidan ya i Phiba hakani ka jaka ro ibadai i iba edit iki sound, iba edit ika sound. But ngidon hapreng jangi imomi, ikong Sunita, iba day head of editors. But shwa biki program ken pelat na kanika jaka na kanika Potternet Production Team. Ide iba final checklist iki baro. She's the one that finalizes all of the programs ngalaban nong yakata. But ngakwa ban ay kajing takuti nam ta jongki ban priang so bhai ki kanika jaka. Kung bapilayo ha class episode ya ka experience jong ki camera crew hakani ka jaka ru ngadon but ki editors tinga ko aben kali ya pi kinong edit iki videos ya ka sound but i graphic designer jong ka experience ka jong pi hakani ka lan ka ba pi tray hakani ka ministry kung no pi edit iki videos ka experience jong pi mo hakani ka editing ngin stang na imomi jong hi hakani ka jaka ay ngoyo Blei hagani ka por ba kumki bagi edit yaki program bagi don hagani ka jaka ngia don lang hagani ka por but let's say kadi ka sien ka banungkong ka bangia syong lang kumne banya keren handre man ka por ka bangi juye kendo ngi subun kambet ban pet yaki program dan ban edit yaki program but habangi sedang ban keren mo but ban yathu ya ka ka ba ngilamat hagani ka area lani hagani ka jaka ka bangi edit dia ka program kum ngala yo i but ngio asngau haki program ki balalej baro ki bawan ban keren ki ong be ngin habiat hu na du ka basdang te haga jo hi ka rukom hangni ro ngi habban yathu na du ka basdang namar bala ngin yai be shapadeng te ngi phinum sngau tho but le se na padeng jongi ro nginum sngau tho te ngahaban kren hi manga namar bana doong nadu ka basdang mdei badai tang manga nadu ka basdang henry ngidon se iwe i editor jongi ibarem do bat ngihaban ong iladei i editor bat kumjo i camera person iban nungkong do hakani ka jingshakri hakaba iladon bat ngi nadu ka basdang jongka Potternet nadu ka first episode iladon bat hado menta nyai ngoyo Blei ba idon ryngkat lang bat ngi hari ka ba pat ya i banwan ra sya ka kamera dei inum yeng imju tre da lei ro banwan pau sya ka kamera te tang ban khod ya i ban shondur bat ngi ro kadai ka jingya penbor bat kumta in sa shondur handai ban ong ban yeng ha kamera inum tre bat ka kerteng ka jong i de ilum lang nyai ngoyo Blei na ka benta ilum lang ya ka ba iladon hakani ka jingkyrkhu iladon hakani ka jaka ban shakri bat ngi bat ban shimti ya ka kam kum camera person bat kum joro as an editor
But habang ngapoy siya kata ka kana nga haban ong ha ka tu kapor, namar ka jingsukri jong ka Potternet ngila sedang house nem 8,000 nyo. Kata ka de ha ka nyo tarik u January 8,000 nyo. Te i Sophi impat kha ha ka tu kapor. I Sophi impat don ha ka tu kapor, re lakha ya ka Potternet. But nga bat i pastor Bantei ro ngimpat day shikurim. Hari ngidang day tangki ba ngi itu itau but ngajuan ban shu yarap ya i haka translation. Namar ikot yanga but i itu yanga lang ba iwe ne ki shakri ki jong Blei but kumta ikot yanga bangan translate ya i but nga haban ong bangam shimladon na do ka episode ka banungkong. Hari haka episode ka ba ar ngaladon but nga sedang ban yarap ya itang ban shu translate. Kam day bangan pet yang nuno ka kam but ha kitu ki por ya ka program jong ka Potternet la palai tang si sen shitayo but kataru kalong tang shiteng kenta haki local cable namar ha kitu ki por kampat don ka social media mdon hero ban poi perkhat bakan don ka social media te kumta la palai be ki program but nga haban ong ba ka Potternet kalas dang daka TV ministry but tang kata handrei ka Potternet ka deiru ka TV ministry lani ka media ministry ka banungkong do hapo ka jilla Meghalaya jong ka gospel nganum ong ya kini ki news channel handai ladang ikren ya ka gospel channel ka Potternet ka ladai ka banungkong do ka ba wanmi syapo TV banyalap ya ka gospel but hot hakitu ki por pat sungau thau namar ba ka de ka jingkyrkhu ka jong Blei yuk shakri jong Blei pastor Bantei ngi aingo na ka banta jong idei kuram jonga idei papa jong Sophi te ngi aingo yo Blei na ka banta jong ba ipen ko ngo yala de hakaktien ka jong Blei mo Sophi ngi juya tho khana ye Sophi na ka por ban ngi jupen ken mau ye ya ka jingkyrkhu jong ka de ka jingshakri but kumno bangila sedang but i Sophi khamtam ilahe ila san da ka ba yo yengi hakane ka jingshakri ila yo lut ban ngi ken mau hakapor badang gret lelei idang dap tang ki banai ngi ju yalam ye ikat shabalej ka kali ka kalalong kum ka yeng namar ba ngi haban le ki recordings tingim padon buon ki batrai bat ngi ngimpat la ban bo iki brio bat ngi tingi don tang iwe ibadi parar kemil jonga ya ka ba menta im treishu bat ngi ringi aingo Blei na ka banta jong iro idon ban yarap yangi hakaban shukendo iki brio lane ban shong hatu ko por ngi don ya ka office hapo mot pran but ilumlang pat ibale ya ka camera but editing hari nganum ong pat ba ilumlang ro ila adi professional nama ilumlang ha ka tu ko por idang khanarit idang dei syaki khatnyo snami te ilumlang ru imdei re ban ong ba ila nang ha ban edit lane ibala nang ha ban le ka camera work hande nyai ngo pat yo Blei na ka banta iwe brio but ita ide ba one kit bok po shna ngaju ong ya kane borobor habang ishong as an editors hakane ga jakamo ngaju ong ya kane ba hakano ngono ka por lada latho ya ka history lane lada ngi kren ya ka ike ro halor ka Potternet nginum klet ya i namar Blei ngi da songo yo Blei na ka banta jong i wat lada imdei na kani ka jing shakri wat lada imdon jing tip than ya ka ike ro henry hakapor ba i pastor Bantei mo i ong ban sedang bat hakapor ba i panjing yarap dei ma i brio banungkong do ba kloy ban yarap ya ka ba im sungu thuro henry i kloy ban yarap but i penhika yo lumlang ngila ban ong ba ita ide guru mo ngila ban ong teacher jong i lumlang ya ka ba i hikai ya lumlang khandiat lumlang ru mda dei ban ong bala nang lupa imnang ru henry i babok ila shim ya i but i hisrang ban hikai kumno ban ring camera but kumno ban sedang ban edit ilumlang ru ila dei iwe na ki brio ki ba imnang tang ban on computer nama hakitu ki por hakat tu ka snem ka kerta phila ban sungu thu numnang than Hare ilumlang isim pat ya kata ka benta but khendiat nganum ong ba ka Potternet program hakitu ki por 8,000 nyo 8,000 pra ka bangi ngi pelat ngin ong ba kande ka ba bahatam kanum nginum ong ya kata hare nakalyang ka jongi kat ka ba ngila le ya ka ba bahatam pat ngila ai ro ya ka ba bahatam Shakibrio hoi kadon ke jing bakla shane shatai namar ngimdon ye ki machine hakapor bangi sedang ya ka Potternet ngimdon ro
kamdon ngimdon machine handrai kai ka bangi don ka ditang ka wei ka camera red ka bangi khot haki tu ki por handycam camera nai namba kala ki khot ya ka handycam camera te ngidon ya kata bat ngijuring bat ngimdon ru ya ka yeng la ni ka studio kadai ka office ka jong iba abok hi ka ba iwai ka ba ai yangi kadai ka office ka baret ba bat ngiju yang hakata ka jaka ban ringi ki videos bat bonsen yaki kamera ro la haban bu habar jong ka kamera namar ide kamera imde hiro shpho by shpho tengam tip sho ngan ong ide pra la shpho kata ka kamera ibarat ba bat ngaken mau kumenta mo ngi hang yaki lights dai ngi hang yaki lights hakini ki ngidon ki tiar kitar ban hang ki lights ngidon kinar ki bianglot andre haki tu ki por ngi ju hang ki lights de ki siet te nganum klet pa hai tu I kamera kadai ka ngi shna be de ki siet ngi ot bat ngi la shna bat hangta ngi hang ki lights bat kadai ka kamera ka ba light le air ka ba shit ba andre de kumta pa de ngi sedang ya ka jingshakri jong ka Potternet bat teng ngimnang ban le ki setting Andre teng ngi persang hi ban le ki settings ngi persang ban le saki chroma mo ki khot ka blue screen hakini gi sngi ngimju kham khot show ya ka blue screen ngi ong ya ka green screen shoot mo chroma Andre hakitu ki por te mju khot ka green screen ki khot be da ka blue screen te teng da penjrong ka khti te kani ka khti la sha ot ki chroma ki long kumta te ilumlang ro impat da dei banang handre ngi persang kat ban la ka jingkyrkhu ka jongi ka shulong ba kumba Blei ulapan pa ho shakri jong Blei mo ban penpoi ya ka gospel haba ilayo I no ulum sha ulum te ban penpoi ya kata ka gospel shaki bendrio baro bat kata hi ka dei ka jingkyrkhu haba ngila sedang hoi ngimtip ya kata kumno ban yai ngimtip shei kan poi namar ban perkhat ya ke ei ka bakalong menta bangidon ya ke editing room la jong ngidon ki camera la jong ngidon ki machines la jong ngi bianglot na dong shadong ka ba Blei ula kar huingi hare ha gitu ki por ngimshim la phos new ban ngimshim la sedang ro ya kata ka kam da ka ba perkhat ba kandon ka jingroi namar hakitu ki por bakan dei nalor bangi dei ki brio ki banungkong te ngimyo I hero bat ngimju yo hero ya ka jing ai men siem nge ba ki brio kin ai men siem yangi shakane ka jing shakri handrei nak gilayat pat ya kata ka por bat ila sedang na usnam 8,000 nyo ngiyat be da ka program ka ba along be shisen shitayo shiteng kenta ka slot ka ba ngiyo na ki cable TV but ngipoi pat house nem 8,000 pra but Sophi ikha house nem 8,000 pra but how 8,000 pra ro ngirang yai be ka slot ka ba dei be shisen shitayo ngimpat la re ban pentam ya ka but dei house nem 8,000 khandai haka bangi sedang ban penkiu no iki slot ke jongi ya ka bangi sedang ban pen ino iki program license shitayo bat kata kadai Friday Saturday but Sunday ngi sedang ban pen iki program ke jongi but om tang kata handrai dal apoi pat house nem 8,000 khandai 8,000 shipho haki tu ki por tengi don pade ki brio ki bangila bo yaki pada bakin wan ban join ngi la ni ban tray bat ngi bakin edit yaki program ke jongi te kilas dang ban wan bat ngila sedang ban yo yaki editor namar menta ke sengi haba ngashong hang ni banong as one of the editors mo bangi shong ban edit yaki program haga to ko por ngamdei mentapan ngin poi mo ka experience ke jongi kumno bangi edit ya ke program ngamdei brio ba edit program but ngamdei hero brio ba ya ka machine ngamnang hero tang ban on ro machine tang nang hero ban off ro machine mnang tengakan mau lada hapo office lada ngapoi ban first office jongi kere hamot pran ngim jule ya ka production hare dangi lapoi shapo laim khra ngi wai sau kamera iyeng bat ngi sedang ban le ya ka production bat ngaken mau sa ba ngi ka first machine ka jongi ka bangi thiet hapo laim khra ban edit ya ka program kadi ka machine ka barim jongi pastor kadi ka machine ka jongi na yeng kadi ka ba mairu I thiet second hand na kibrio te ibo ya kata ka machine te ya kata hi ka machine ira ban
i assemble thamai lani i upgrade thamai ya kata hi ka machine but ka jinglut hakata ka machine ka banung kong do ka ba i assemble mo ngam tip ya ka dor ka ba i thiet second hand ya ka to hare nga kan mau ha ka por ba assemble ki tiar ban edit namar gidon kam ki editing card ha ki tu ki por ki machine ro ki long compare ki dei kimpat dei ki core kimpat dei ki I core ro ki la ki dang dei ki pentium tingi dang edit haki pentium bat ngaken mau ka first investment ka bangi penlut ban thiet ye ki tiar ha ka tu ka machine dei khat khandai hajar tangka ngi penlut bat ngi thiet ki tiar ban penlong ya kata ka PC bakan long ban edit program monitor ladon namar ba la thiet lupa I pastor but ya kata hi ka dei ka first computer la ne ka first PC ka ba ngi thiet hapo Potternet but I lumlang I juwan skill shajrong mo ban edit yaki program te I shong bet ma I namar batang ma I hi banang ngaru ngam nang paso Bantei rum nang basa itaiwe I bayarap yengi ibadon hapo office ma iru imnang umdan banang te deitang I lumlang I banang ban le camera ro but idadap ring ya ke camera but isa shimpat ban edit ro yaki program te phila ban imagine haba phishong hangni mentang ala ban ong ba ngidon the best machines nei ngidon the best machines umdei ban shu ong ki machine ki ba shu bha malo mala lani jong kani ke generation henry ngidon the best latest machine mo ngiladon but kadon ka por menshua haba ngi export program ka shimpor de ki kenta umdei shu tang ki kenta teng shimpor si ngiro dai kadang ka si sin bangal ngadangwan first time kadai hapo arajar khatsau but kadai ka first time ru bangapit miet ada dang step bangi export ya ka program haki tu ki por ki shai khot ya ka render ya ki program bala edit hap render shwa dai dalade render part sa export ya ka haka movie kam dei direct menta tengi direct bait export ya ka shaka movie batang season export hare menshua ngi haban render shwa but ka rendering kalong bait each and every clippings te ke ka bangalaban explain kalong rendering kamot udon utu line na jirong but utu line u haban kelajar ngamlut te ka jingsuki teng jong ka rendering kalong ba shishi clipping namar ka suki palat ka jing tray kam phi kam dei ro shaka kur kadei shadu shaki pentium tamo te kamot kasimpor bha shi clipping ladangi laban ong kamot kan simpor kumba shi tengkentai ai ban render ya kato te philaban mudur the whole program ban render but hai tu ki porong idang ai shi tengkenta dei te habangi ong ai shi tengkenta kabamot the whole program katban dep render dep nang tu pada saban export pat yaka the dep nang tu pan saban master yaka pat shaka CD dala dep pat ban master yaka shaka CD saka penmi pat copy pat yaka yaki haki program haki CDs ki ba bon pat ban print out pat yaki te kaya hakita ki rukam but ngam dei editor tu kapor ngam jushong ban edit hado ba I Bantei la join yangi house na manager khat saw mo fi join yangi handre ngam patnang ban edit eki program ngam ju kta hero lada fi ya ka computer kamut ka tu ka computer ka sabe kum tu ngam nang tamban pelip te namar bonsian ngale ran hero ban ong ban hikai mono ban pelip tengah bet kum tu namar ngam nang te ban pelip ro ya ka computer ngam ju le kta ka jing melian ka jonga ka long bet kum ni ya ka bang ngam tip ban ngam sko thu nganum let ban kta te ngajukan mau ya la de nado mud phila ban mudur nado arhajar nyo habala sedang ya ka jingkyrkhu jong ka Potternet as a translator ngawan nga kendu I pastor Bantei to kumta ngipoi sha ka jingiaid ngipoi ban ya tho ha uju hi usnem arhajar nyo hi ngia tho kam dei bang nginu ngam dei hang ne ban ya tho pat kumno ba kata ka jing relationship ko jongi namar kam da dei ka bajrong bangi thoi thau ngi kendu namar ngia tho no house to snem bat kumta ngi ya ter ngapet lut ye ki kam ha po Potternet ha ki por mo ban manage
ban manage namar ba ipasa Bantei i let jingbon ka ba i let jinglet ban yalap te nga manage ki program nga make sure ba ki brio ki wan ban le ki recordings dadep le ki recordings ba ngiladep ay ki recordings shay lumlang la ni shay babok indaladep mi ki program but hakitu ki por ngim ju check final namar ngamtip baka judon ro kata ka rukom ban check final ki program nga klemwan na ka background media na kanu ko angle ngalong 0 minus 0 nga ngamtip e ruem ka shudai tang na ka jingai e jong Blei nga hapong kadi ka jingai e ka jong Blei ba upenlong ba nakasngi siya kasngi nga learn so many things nga learn hakani ka jingkyrkhu but hagi tu ki por ngimju check te teng ki don ki program kidal nga haban nganumong ba ka best palat teng ka don ka program ka balong worse ro namar ki editings ki feel but filaban go thola da ka machine ka suki nga don ka wei ka jingken mau ka don ka jingthut haki monitors but habadon ka jingthut haki monitors ngim don pisah hiro ban thiet monitor hade ngi yosgo pat yaka sur la ban yosgo yaka sur nei te ilumlang ile kumno iklempet mna ban yo I yaka dur hanre edit program da ka sur kabamot layaj be jam ka program edit be ripple delete antat pe te da ka jing antat ba ngala ripple delete kamot la ripple delete piso tu te dalade pat kum tu hadien jo kata surrender ba sapelaj te teng dalade render lade pelaj ngimdon hiro ka TV ban check Vanong bangin check iki program final program kumenta each and every program license sausen ngi check hare hai tu ki por tang sisen fin check hai imdoni ei te la render iki program la export iki program la pen mi haki CD la pha sheki local cable dalami sheki local cable ngi sate bakadon ka jing bakla pat haki program namar filaso tho ka jing edit ka basu antat Andre aingo pat you Blei ye ki viewers lane ki ba page lane ki ba skap ingi haki tu ki poro kimdei ki brio ki banang bha kimdei ki brio ki batep te naka benta ki brio tang ba ki la yok te nu Blei ruem kala long ka ba biang te namar ki kimnang ban page ei ruem hare ke ka ba ki ko ban page ka be tang ya ka gospel ki sgo tanat ba o kadon ka jingyalap jo ka gospel te mo lamba ka TV ti ki brio ro kim ju khampe ya ka jingduna mdei hadin mo la sedang ban yo ikat mangiru mentate banya ka jingbha te tengah tharai ki babon program ngiwat eka jingduna re ki ki por kamlong kumta te ka jing sedang kalong hakata ka rukom but filaban imagine nadu gitu ki por ki pra khandai shipho khatwei khat ar khat lai khat saw ngampat nang ban le ei ruem haka computer bat ngam ju khta hiro kata te la ban clean boro bangatang bangan le khta ro nganum khta ya ka computer hare kat kum ka por bat ka jingdon kam bat Blei haba usdang ban yala me ka jingkyrkhu la kyrkhu ka jingkyrkhu ngisdang ban bo pat ya ki brio hagani ka jakamo iwei na ki bala trei bat ngi lane ibala don bat ngi ha ki tu ki por ngangej baro ngi tip ya I menta idon bat I jupau bha ha ki news channel romo I Juliana ngidus ngongo shisana ka benta jong I bat ngi aingo yo Blei ba hado mentaro ngidon ka jingya dei mdei ban ong bangilaya jingai ngidangnya rung ngidangnya mi ngidangnya kren ngidangnya ithu ithau ya I bat idei ma I ibalawan pat ban shimti ya kani ka benta ban edit pat iki program jong ka Potternet bat namar ba mai ilade lupa ibala pas ya kani ka lain haba ilawan ma kambut program Potternet tela tip top bat ngilayo ro ban thiet ya ka machine ka ba ar pat ya ka machine ka baar ka jongi ngilayo ban thiet te kala khamlong smooth but ngi upgrade ya kata ka machine ha ka core I core namar ka sedang na ka Pentium te dan uli ka sawan pada ki core machine mo te ngi sedang ban ngilayo de ki core te kala kham stat but I sedang ban edit iki program ki jongi hare ka hadin katukat ni por ma iru I ino but ila le traino shaway but itei pat isa join yangi but iteiru haga to por imdei re banang pat iteiru imdei re banang cameraman ngeit haba ikran shakato ka program ko jongi ila yatho ka experience itei imdei hero camera person imdei hero editor itei imdei hero ba et computer lane banang ro shaka computer ka background jong itei dang dei khna hato ka por katno snem arpho snem haka por ba phi one ban join haga nika jingkyrkhu idang arfus nem kerta bat itrei
itrei hakawai na ki jaka ni po sor shlong. But ideiro shipara but ilumlang. Te ilumlang iiet yala jong ipara. But pisu tho ka perthai ka influence ba. Te iwan ban ong yanga iong ba idon ngi to ka jing shap tiang mo. Kumno kan ka perthai yo ka khring ye i lane ingat no sa ka perthai te imkwa bo para ungat sa ka perthai na marah tu ki por itrei ipo yeng steng po yeng la slem mo te i ong dalong na marba tu ka por ngidang don kam hi ki brio ban yarap te ong dalong ka bala te nga kemen na mar belei ka wei ka long bai te dish para ba lumlang ka ba arpan ngong lumlang phin hab hikai mo phi na madafim hikai pan te ngin le kumno okay to ong ashimti manga kong Sunita tengok okay te itei sawan banya kendo is ngamtip ilaya thu ya kata kan jing kendo ka jong i but ilawan ban join but kumta ila syong but lumlang te lumlang ila sedang ban hikai ye i ila sedang ban batai ye i but namari dang khna ar posnem te ka memory power ro ka biang bha what I learn but kawai na ki jiglong ka jong i lumlang belai ngalaban ong belai ba i refer ro ya itei kawai ni ki jinglong jong lumlang kalong bai lumlang imla ban hikai ka ba ya i ba phin ong lumlang hikai se in ong be what he se pet hi se tu don emang tu si ong be kumta bat ngala ban sku thu ka daw kalong ba yala diru ilan nang ta namar ba ibabok ibadei ba hikai ya lumlang ro idei kumta hi Lada ibabok phin kali babok itu se katu. Wadi sang tu katu em kum tu dari file kum tu kalong. Te ilumlang iyo jihikai kumta nei babok. Te kumta ilumlang i khurahi te ya ka computer i khurahi lehi teng ka sniu boro tang bai khada ka ba khurahi ilam. Te ilumlang ro idon ya katu ka jinglong ba ha ngangai Phiba ro ba experience but i ngangai lada file kli lumlang inong betang kata em inong bet Pet hi se hang tong to don utu te le kum to utu la long kum ta be te teng si ong tip lumlang inang ne bo subatai kum to te isu subatai la ka batai but le ase ka dei kata hiro ka wei na ki daw em ba ngakhlem tre ban syong ban learn ya ka editing la ne bangan don interest haka editing namar ba dapat ya lumlang dah keli bom jujubab. Bat ilumlang ide wei bam jukam keren. Mentate ila keren bahai kan. Hari mensyua ide beri bom jukeren. Kaba bah ban pen keren ke jubab. Da fikren ke ya em arteli jubab. Bat em kam jumi na sentur jong i. Yang aman idang la ban ong em. Hanre ya i pastor Bantei inum ong em. Kat kaba fi ong inong be hoj. Toh hoj bat to katahi ke dei ka kaba kut ke jong i. Te ya iteiru haba I join kumtahi to pet siparate ki ya ong me be jam pet mong tu kadon temeng tu to le melili bom nang iru em pet mong ka tu teng pada bakla te la mai hari namar bakade ga jingya de sipara naka benda jong apat kei ka banga jinjar lani kei ka daw ka ba penlong yang amo ba ngahab ban syong ban ong ba em kalade ka por banga haban tip yaki editing kadaw kolong gumni as a programmer hakitu ki por mo nga program hado mentaro nga programi kanumong ya ka daily program namar banga aingo yo Blei ngidoni pastor Richard ibala shim ya ka benta ngamda kham thakli shu menta ya kitu ki benta ka program ba kumno ban pelait lani ke ban pelait lani ka ba bon sen ila shim ti be bar ngala IT hai ila shim ti menta nga haban ong ba kebabun ke jingkit kam dei show ka jonga kala dei ka jong I andre haki tu ki por baro ki program ki dei be nanga kimi tenga haban perkhat nadu ki concept jong ki program program ka ba kumno ngan wan ra ha nang ta de ki nongkran ki ba kumno ngin wan ra lani edit kumno ya ka program teng la thaite ban pe jaga ju shi ka ju te kwa ban wan ra iki ba thamai ke te hap shong ban perkhat But ke ka jing ka banga shem kalong gumni bun sen nga shong nga perkhat ngala mudur baite ye ki program ki documentary mo ngala mudur ngawan nga shong bat ki editor bat nga keren gen bat ki nga batai ye ki nga kwa kata nga subatai be ye ki bele nga kwa ban yu ya kata ka banga perkhat nga kwa yu dia ka screen tika don ka por ka ba yo hanre don ka por pada ngam yo te ya ka banga nga kwa ting namar nga ya la di ngam nang
Dengan le kum no ngamla banong to shu phi ngan shong no manga. Te bon sen ki don ki judge editing mo ye ki program bangi edit. Ngaku abet pakan long be sebak. Ngam ju kwa bakan don ko no ro ke jing bakla nga kham te henre ngamla pat ban ong. Than ro namar ba teng nga don tu jing sngau ni yo thut namar banga thlia than banga kwa bet bakan long bet kum to te yala di ro bom nang te bom nang yala di ten le ngum no hap shu hun bet ba teng nga kwa ngong ka program nga kwa kum to documentary page mo ya nang to le kum to shoot kum to tamba yala di pat bom nang te hap shukut no tang haga jing batai bat kadon ka por ka banga yo hande kadon ka por pade ngala banong na ka shispa khandai 4% nga yo hare kapen ketik pat yang ana kapor sa kapor te danga syong ban perkhat ban ong hatu ngan nang mo te namar ba kadai ka program ka ba ngaju kwa mo bonsen namar as a programmer ngajuan ra iki concept but ngakwa iki iki bat mai hare bonsen namar ba daladi bangam nang pat kadai ka syukut no tang hakajing batai bat ngahaban shu shania lane ban shu ab ban thlia than ro phi haban perkhat hagitu ki por bat ka sapoi kata ka por kamtam ba ladon satang ilum lang bat haba i Bantei mo ila join kasapoi kapor bangan ong ba kamlong kumni ngahap hi banang ya ka kam da kumni shu kumni te umlong bat sakawai pade kalong ba kumban shu keren kai mo ilum lang teng namar ba di marwei ibatip lut namar hadien suki ilum lang inang nama Phiba imagine adu tu ki por mo ba ila join kato ka jing practice ka jong i kato ka jing nang ka jong i te ila bet bha long ila nang bha te kapenlong i teng ngathlia than ngathlia saba palat ya kata te ngeit baro hi phia tip bangathlia palat adu ka teng iong nga kato umlong yo kato te mla ban le te hadien nga sa realize pada mde kata te de lumlang bala pen bie yang hi ban ong ba kata te mlong namari la jaito palat ban ayu ki program then nga sarai ngo ngamlong hari mano pat ban hikai bangan let biang shapo ki editing school te ka bamla ban long lane ba ngan tip iki ro ka bamla ban long ba sakawai nga kwa ban ong hagapor bangi sedang ya kani ka jingkyrkhu bar habanga ngalawan ban yarap kakam jonga kadai bitang ban translate ngale yaki ngabatai yaki programs ngabatai mo ki program ayu bade ban le lani hakanu korukom henry pala dia kata ngamtip pistu pinong yang kitiar ngamtip ruem shaphang kitiar ngamtip kerteng ngamtip ruem ngalong zero knowledge bet hal shaphang kitiar but da supen biet yang kumno ro kabon ngan biet bet namar ba ngam nang de ngamtip te ruem hadien pat realize ngong kamlong ngalalap ba ini lumlang te kadai katu ka jingjai tu takarau su ong bet kani te bomla ban long bet sini teng dadon ki jing bakla ngalet mo ngano pe sini lumlang bakla idon be jaga jubab bonong bakani ke jing bakla ka jiana mar bakum ni ngaro ngap perkhat oto tandai hadien ngap perkhat ka bomla ban long namar ngidon jabiang kamu at least tengah saperkhat ngong ngahap ban syong tengah rangkren bat i pastor ban ong ba mlong ha kani rukom ngahap hi ban nang editing taba kumno pat ban nang tengah kan mau ha ka wei ka sengi ngapoi shapo office but kadika first time ko jonga ka bangada late hi ban syong ha ka computer machine hang to te daladep syong ka jingkli ka panungkong le kumno ai rum nang te ai ngo pat yo Blei ha to ka por namar ba i Bantei ila don bat ngi bat ngaong i Bantei ngong te ngakwa at least malu mala tang bangan nang te kumno ban edit lani kumno ban le iki program ngakwa ban nang te Bantei ong to kong Sunita bat kumtang ka journey jonga ka sedang na ka to ka benta ba namar ngaken mau mensyua habang ngalet syadien mo ban ken mau ngasai page ya lumlang ba edit te ngisha yo mo haba fi ot ya ka program when you cut haba fi cut ya ka program te ka don ka benta ka bangi cut ka ripple delete te ka bomot kani ka program habang ila ada bread ya ka to ka bangi deban bread te kani ka program ka wan lang ngasai klibe ya la de kumno so tho ban cut kumno ban ot long ka piso tho ka ba namar ngam tip te hari ka banga yo te nga yeng na dien te nga shupet ken hari bangan ong bangan lan pa da ka banga shuyeng kumba pastor Richard la da ikran sibet mai paring siya to mai ilan hakano gorukom
Nakabenta jonga te ka learning ka lalong pe bangal isyong bat kum ta nga sedang te nganumong banga sedang direct naka on off ngampat nang ban keli nei batei ban ong kumno ban ot dilum i te i saya thu yanga ban yon ye kikis kumtu bat kumtu katu ka kat kawan te nang tapat katu ka kat kawan nang tu the fibret ya katu nang tu sele ripple delete bat umdei tang kata namar ba ladangi use kanu tuliki cameras mo kidon shibon ke bangilan ha ka editing but katu ka di ka process ka jonga i Sophi nang tama Phiba ro katu di ka process ka jonga ka bangalan ban nga haban ong ha ka por nungkong but Phiba ro pila experience kata kanu ro ka ba filan ha ka first time kadon katu ka jingtrang leni ka jingkwa ba phin tre baro sisngi baro simit phim taj mar phikwa bandang shusho ban nga kan mau katu ka di ka jing sedang jo ka jing pet mit ro Blei bakwa palat la da enjoy shisha kata ka editing. Kini baru kilale syeng ngate syong bet hapo computer. But kajing syong ka jonga haka computer ban edit. Kapenlong pad ya ipasa Bantei ru ba iong ngaro ngan learn no ban edit program. Iong namar mairu imnang. Mairu ilong ku mga. Blei ukhad ya isya kan jing syakri re mairu imnang. Iong ngaro ngan learn. Te mairu isyong lang akan mau la batai teng ila keli yang akumbang ngate la de editor bobit bah. Henry isyong ban mairu iong bah ngaro ngan edit program. But nganganum ngangam kan mau bakanu gari ka program ka bandungkong nga edit namar ba kidei bet ki regular Potternet program bet namang ilaya license kita yo. Ha ka tu ka por te kidei bet ki regular Potternet program kanum dei ka kidzo nganum kta namar kibon khana palat kibon nga klumar ngam yo anren jingkren ka jingkren ka khamsuk Ray pasa Bantei i edit ya kawai ni ki jingruai kawai ni ki jingruai ka badai naka kidzo album tangan bakla hoi kawai ni ki jingruai ka badai naka kidzo album i edit but pinumla ban mudur baya kata kawai ka jingruai ka badai 100 minutes ne tam khandiat i edit shi banai tam hado ba nga ba sangap hado nga ngam tre shu ban sangap ro namar da kem step ngayo sngobe ya kata ka jiruai men singi baro shi singi men mer baro shi ba shi panai tam i edit ya ka to go ke jiruai but haka bakut nga ong ru ya lumlang ngong ba lumlang ya ka to ke jiruai haka album pelaj bet kumto kumbala edit di pastor wat num ta shu mo fi namar ba kala ade ke jing tre shi tom go jongi ka ba baru si benai tam ar benai kum tahi edit ega program bar katu ka penlong pad ya iba inlearn om tang bangan shulan ban edit hanre hadin kata ngas nang ban tip ikitiar ngas nang ban tip load bat ka penlong pad hadin lada ong lumlang kamlong nga ong ya i kalong ti lape yang ayong kumno fitip tang la batai ngong le kumto bat kumto te kalong oh jinjar mentayong nado bala tip ikong Sunita te jinjar fi dong mlong ru itebe bakari ban long te kata kari ke jingiaid lynti bat kumta ter namar hadir iba te ilawan ha kitu ki por mo idon pat banya thu ya ka benta ka jong i ha kani ka lain jong ka editing kumangala keren ha tu ko episode bo mention tayo ba kumno bang apoy ha po Potternet but kumaneru be kong sita ila ya thu kumno ngapoy ban the first do bang apoy ha po Potternet first time bang apoy ha po Potternet ken bang join ti idan ru iwei be ikongkong atau apa ti boong ikong sitan do mene boong ba por bangale ya ke editing ti idan i lumlang te platep hi bana kelijing kelite ban ong le tu mong andre idan pat kalong kawai ngasongo bidan ikongkong but ita ikongkong ide iba hikai pat ya nga ilumlang ilaban ong le ketu like stang da idan mood laban hikai nem dan mood ya subiang surap ngap lakas ngap di idan ikongkong ibayarap yang iban hikai ba ini ikongkong ilong patient hate ban hikai nga ngar ngalong amde te boong biong kumbo iong konsitam yang amdan knowledge zero knowledge ya ke editing ya ke video bangan le video as a camera person andre ngayo ikongkong pa idan pa ikabang ini kaya nga kumbang ngayo kum tahi nga ailang ikong sitaru but ako to por pa ikong sita ako to por namar bangile ya ka ki programo ba i da keren ni aim to te ikong sita set pa check ingi
Te don kapor kat ban pergi cek mengi jing bekala kebon palan. Te kau sitai dah nang lap mo. Te hadin tu ipa cek segi spelling. Buat ka spelling kan man menginang cek katanya cek bon si ni ka spelling ro ngilab ke jing bakla ka bon bet. Hadu bi kau sitai ong ngan song hi mo kau sita. Ngan song hi no. Ti ipa hikai ya kata kapor. But suki pasuki ngila sedang mde bo om nang ndai la sedang hi malumala ke bangin le ban kaweru ka first time banga ngat ban edit kadika animation animation Phiba edit ba Phiba edit yang kadika animation ba ngia translate idani kiba translate di Phiba edit ha tu kopor ngampat nang ban le ka sound ro naman ngi haban record aka jok opor ban edit aka jok opor bat ka voice bat ka ban tap dah tengah pat danang bahai dan si we John hot ba John iba John ru ila yarap lang hi tu opor tang ba ngi songo mo ko sita ida ni tai iba John iba ide multi talented iba bakawai ka karakter jong babro ipen wan lang lala ka jong kasurde itana dah mo ko sita mo ngatip iko sita ilaban ai khambhai kata namar ya iba John iba John ro ide iwe ni kibrio ka ba Blei ula wan lam sya ni ka jingkyrkhu ha ka por ka jong pat hadin kata iyo no pat kakam ban hikai te ila le but ide iwe ni kibrio ibadon ya ka jing ai shabor okiliang lada fi ong ban le sound ro ile lada fi ong ba in temro item da fi ong video ro tip inang ne tip ya ka video tengam tip tamba inang hi te lada fi ong shna jing shna ro ishna hi te lada fi ong pat hakino inu ki benta ki bobon ka ba idon ya ka jingla tenga kan mau ya ki animation namar kidzo lada ngi kren ya ka animation ngi haban ong ka kidzo program ka dei kalade ki ongkum no hakaktin pareng hadektin kasi haban ong kalade ka do nut. It was the main program ba kibreu baro ban nga haban ongkum ni kadai ka kidzo program ka ba penlong ya ka Potternet banlong popular lani ba kibreu kin tep bat ki ka penlong ya kibreu ba kin shong ban pej nama kamdan quite sure ki program mo ha po TV te ha ka ban ki khot ya ka family show ha ka ba baro shilong gieng kin shong ban pej lang lada day teng kidon ki mek pa kim skutanat ya ipaso Bantei lani ya ka Potternet hare namar pa ki khon ki kwa palat ban pej kidzo pat te haban se ban shong ban pej ya ka kidzo namar kadai ka kidzo program but kadai ka kidzo program ka ba penlong pat ya ki brio bakin khamte bha ya ka Potternet namar ngila ban wanra ya ki varieties nga mentahadu mentang ngil ngala haban ong kat no generation san generation ngila da ya kidzo namar ngila ban ong kumne Sophi Alice nang ta boy kide ki banung kong do ki ba shong ha ka kidzo program tang laingot mo nang ta kidon de sekiwei de ki khna Sophi modul mai ilale degree menta Sophi ila pass class 10 menta te Alice ilade master boy bala graduate te filaban modul nadu ti por kadai ka kidzo kila sedang te kamot kat no generation kala de biaj ya kan ka kidzo program kila sedang ya ka kidzo program na ka por sya ka por but ngi haban perkhat konsep thamai every time banta ka kidzo kadai tangan ega program ka bangile ro ha Potternet ha ka ba baro ngi haban ya tulun lang ban ya trailang hapsong lang ban ya ngisi song ban perkhat ka program ka ba kumno ngin wanra namar mla ban wanra ka jo shikajo but kadai tangan ega program mdei ba ka penteli tang ya ka yeng ka sem jong ki brio ki bapet ka penteli ro yangi nama dei tangan ega program ngi hab ya lumlang ha ki tu ki por ngilong volunteers hi every Saturday hablong volunteer hi ban pej ki khna nang ta de por program ro hab yeng be hang to ban shoot hi nang ta na dong shalong ile hade na ka por se ka por ngi persang pat ban pen thamai ban wan ra ye ki concept la ne ban wan ra ki eki ba thamai bat ka por bangi per khat to ngi le ki animation
Te kidon ki animation mo te ki po na mala adon YouTube channel la ya te ngiyo ki animation ki bade ka tien pareng. Te but ngiyo ro kadon ro ka copyright ka ba ngila ban shim ye gitu but ngila ban download. Tingi download ye gitu but ya kata ngi ong tong ini le khasi ta mano ban lepat. Namar fila asung thu hakawai ni ki animation bon ngot pat bakren. Ai ngo yo Blei doni ba John pat hatu kapor. Ba John ni dewi character film laban mudur ba ijo ibreu ilaban keren shipho jat character. Halaka jong ka sur. But idon ru iwanda pat. Minum laban klet ru ye iwanda mo ila trei news nemi but ka jingkyrkhu jong ka Potternet. But kasur ka jongi kalade kasur ka bapau nam tam lada ki khna ki ba mensha lada ki ken mau ka to kasur ka jongi kham tam lada ikren Jezebel lile ka jingiaid kasur ka jongi hado ki brio teng teng kim itho ya handrei na kasur ka jongi kila ya biet ya hada imlong pat kumta ma iro lada dei ba don bat lada ikren ngathara inia tho ha ka first ba iwan ban join ya ka Potternet ngada ken mau ro ngasusen namar bangi jule ya ka program kumbang ong ba ka Potternet ka dei ka wai na ki Bantei ka program ka bangi pelan mensua every time ni haban perkhat something new ngamla te ban sha ban yai bit kumjo shi kumjo te ngawan nga persang bait ban wanra ke ka bathamai te kala poi ka por ha ka bangi pelan Jingiakren menta pastor kiladep kren nang ta kiladep kren kiladep duai dalakut ka program ha ka bakut jong ka program shaidon kiba brief pat kiban pule ye ki jingtho da ka ba kentu da ki tien ka jong Blei tingi shaidon kami ki voiceover tinga kan mau iwanda idang thamai ha ka por but te haba iwanda idang thamai tinga la khot ye ngong to ailat ye mo ba inkren ngamte ba inkren kumno kadai ro ka jing bakla jongaru khlem hikai khlemi henrei nga shania pat ye ki wei pat ki editors ki badon hang to I has ro idon I wei ne ki yarap ingi ha ka por I khot ba hesita te ngong ye ngong Sopha sapet mafi ba ban ai ka voiceover ma iro I khlem hikai khlemi I shimbe ja ka voiceover to kata kalabyang but ngaro khlem check ya kata ka program ngaro perkhat labyang kumno ladep pelait ladep ai kata ka program haki cable network nga check ken danga check ya kata ka program te ngala la suthu hi ngate nama dadon jing bakla ka bolong kumta te nga khluit te nga khot yes ngonga yakani ka voice over fi pelat te ong ngate ngamnu namar itaru imdadi ban bakham keren long kum lum langi bom ju kham keren kai bolong lo biang bet ka voice over ka long kum ba hikai school pisu tu kumba I donong hikai ba di hikai school ki kena ha kata karukom kari ka voice over ba hikai school ki kena nursery kum to ngong dakani village pelan ya kani but lada iwanda ipe ya kani ka program lesi ila ban rakhi namar in kan mau be banga khot ye banga da khot ngada mai si saya te ha kata kasngi ngamai ye kumbang alaju hikai dengan susu hadin ka de jing bakla ka jonga banga klem hikai ngama ye ban ngong ya kani ka wei ngonga wat num persang ban ktayu mic lene ban le voiceover la da fi klem pat practice nado menta practice fikwa ba fin kren namar idon ka jing thrang mo ma iro wat la da isong hang to ha jaka ha po reception hen idon pat ka jing thrang ban shakri te ngi ai ya kata ka banta ban kada ma ye ban ong ba practice yala de hado baki briu kinda yo osngoro kinda ong wow but practice yala de hado hadin kata sa shimpat ban aya ka voiceover iwanda ishim so serious te ya kata ka jing ong ga jonga ha kata ka si but khamtam gal akren daga jing dom namar ka daw kolong baka program la de pelaj mla shu ban le eru iwanda ishim so serious da bada shisha ngamtep iwanda I practice he but hadin katu katne haba ijon pademo isdang ban shim ya wanda ngalong amis balai baki brio kisdang ban phone ban kli mano badai tu ikan thai bai voice over tengonga jayu pat balai kyo kasur ayufi long kajing kata kasur ka jong I bat kajing sngo kata kasur ka jong I bar ngonga oi dei wanda dangala ngap dala de ngalungo ngong wanda ngakan mau sa ya ka to ka first time ba fi voice over but hadin kani ka voice over ka jofi
kala long de kumway te but da ngila ban ong mo hanre menta namar bangimle show iki animation ngat harai la da de bangile iki animation ngin shim hi ka voice ka jong iwanda namar ilong ready be namar yong anytime la da fi khot ba kata ka sur ka jong i but ka rukom ka jong i kata ka ba i ai na dnm kadal but mde ma iro I wandaro ngakan ma mo te ba imde ba ai voice tang ya ka hoi ka sur temen temen samla kena klung ha kata ka rukom but kumta ka de ka jingiaid lynti pat jong kata Piju ong hiya kata tang ba kanam laon pen bhai Hey, kung no pinut manong kumta. Kikan ni gilale pimbitar. ngam ko asyo ban kran phang kani ya bam Blei kong i pi blei pi don kami ai ne ya. oi adan kam nong ya rap te ha kam ra changa ya si ban ngaste Kai bangala ban yarap i pi kong. to sha bangan derung sha po ya la shan kmat ya me joseph na do meno ngei meru mele kom chu ya nga wa dem le ran ban pla hok ya nga Kabahabangan le suabi. Dekan ni kejaka mesas papi ang. Oj kon, hadin juga ne ka wa Jordan. Kadon kari ka bala kreu try. Yaro intrai. Ban mentangin song thaj no. Ya lam yang ini ijep. Ban yo iya kan kasi. No, anak semua tu yo. Oh semua kum no nyalam. Joshua, kapor jumpi ka lapai. Oj atanial kalong shisha ka bapla. Ala kami kumta. Buat mengaruh hadu itu kipor ki ar hajar khat saw bangaya lentiru hadu khat nriu ngi posani re kha adu ar hajar khat nriu ngiya long ngai I ke ik ba ngachi ka change te namar kumbi ongko sita every week ka change baik ka program but hadu suki pasuki wan ndere tambah kita ki sak main re wan mengiru sak mai beti ke ba ngile man kasngi ngi sak mai be namar ba sakawai ru namar ngidang suban thamai ban pen bahaya ka program ngimpat tip ke ba ngidai ban le ti iko sitaru ba ide wehi ba iblahi kai yang kawai yang ba ado menta kum ni kum mangalong ru kadai ka jinghikai jong ing songot shisha kata ngeit mo Phiba ro ki ba pet bat hang ne baro nei na baro hi pinyos ngo bai kong Sunita imai let's say ya Phiba ngam pa jumai kata te dei namar ba dang kum ne re ngakran ya ka ba menshwa namar ba buan se namar ngiwan na ka jing bam tip ru em pisngo to em ngiwan na ka jing bam tip ru em bat baro khoi ka di ka learning process daily base te ngilan every day ngilan be ka bathamai te na bata jongaro ka de ka jinglan tamba ngada la learn pade nga so tho ba okay ka de ban long kum to te nga kwa ba ki we ro kin long be hakatu hi ka rukom but ngila ya ban pen be ji be ka jingmai ka jonga kam de ba nga mai dom de ba ka hoi but nga kan ma ha ka por ba ki join nung kong nga juong pe jangan ika kentien ka por ba fijo kan ma ngong pe dari ka por bakan mai ro nganda mai tamba kamut pa de ken ba hari ban pen bhaya ka kam but kam tam nga juong e kani barobor ahadu mentang nga juong ne em lada ka jing bakla ka de ka jing bakla ai ba ka jing bakla kan de ha sau kun ro ka bangila ban pen be hari sisen lada la pelai supai ba kam de shu ka jing bakla te de namar kata nga juong man ka por hadu menta check iki programs Dinem lada day ban check si fusin ro check. But lada ngalap ya gajing bakla te kamut lada day bang ha phone si teng miet ngaju phone ya kata. Lada day bangan phone san baji mestep rongan phone. Banong ba kador gajing bakla ka program. Hari ai ngo pa diu Blei ba ngilaya ngilajan dap khat prasnem. But ngidang learn hi man kasi nginumong pat bang ngidiki professional. Hari ngidang learn pat man kasi nginumong bang ngimdan jing bakla ngi bakla hero. Handrai kaladai pat ka jingiaid lynti ka basngo tenat
Kei ke Jingiakren hakani ke jakar nginum ong bakal ada ke Jingiakren bangilia thulut. Nama lada ngin lej ban ya thulut ngatharai san episode ru episode ro nginum la ara ban penkut ya kawai ke experience ke jongi na wei snem show wei snem. Hadai suki pat kumbangila ya thu phangi lumlang namar idang don hi bat ngi ban syakri nang tai itei pat ngisayo pada ya i Pastor Richard ba ipoi pada syakane ka liang jong ka editing Blei ula khot I syaka jingkyrkhu hare idon parla ka jong ka jingkhot pada ti ya iru shwa bangin yo sngo ngalaban ongkum ni ma iru imdei re ilong kumangi hi ti ka basabat ka batam in ya thu pat mai ngaso semut I kata berperkat mo nana ka fi ong sisya namar ba syaba Blei khot inga banong pastor de Blei khot syanga haka ministry ngakan mau lingba mde yanga hade lingba kasur ko jios ngojong I nana abai pastor ngakan mau ngojira bi I haka healing festival beningkong banera banyate flex ber pastor bade board kumtang si volunteer kumta tengah kan mau bang tip ka ke ba KQE bat ki khot si ministry ban ong ba banyarap lang haka production tengah kemen ba atas hina marba mde mak ibon ong yanga di email lingba jing email jungi bijiwan ban ya slok badi show office te wan oi nga obi pastor di costa don kam ya me hapo ka team jogi ga men set fila komen la so ani ka je so bang mar don kata ka strat te ba mak kidei ba bahagi ba strat ngla ban long ngilong close ba long ki parya ki ka environment ma preng jogi kum tahi ngal komen ba re kan ma ba ila bo I ka singi bangaran si sha office ka di ka singi ba ar nga kan ma bang liba kendo ngala kemen ba balik kendo la shisha da kemen ala kendo wong amenta telayo ban ya snok tilang kata ministry satu por ngala yang ro utrai artat ngala kala bemud hi hari ngadang sedang hi ya ka taka lynti ku janga brenga kan mau pat satu por post office shaban kendo I pastor kendo syainana tengi syong bad ikren ya kata ka vision ka jong I ke ba I yo mo ngeit na ta jonga nga kami I ra hari I na ta jonga te ngakan mau sa bi ong nga ba ikwa bedrung nga ka editing hamen sim jenga mo long ba man melet du puta ngala kemen sisya hare hakajing kemen ke jonga pada sidong te haba pi kemen palat but aba pi the dom would you decide to would KK hakata singi ngami ni sintur jenga ngako long sipai ngakan mau sa eta ka singi but kajibi jangan nga kerbit iyo hari fitip ka flu be kata mar kadi ka dream jangan no nursery fin kali nga macha school hay kwalong iyo nga spy kadon be kata bahata singi be kilina na bandrong sa team ang kwalong spy bahata singa ka mau ka dur jeng I ka sukalabet nga kan mau sa nga syong face to face but I ka sukalabet ka sulong no alyaw be yam nga kan mau sa mga ngeit isung si ito ka por masang tabi ang nga spy ya syakri kidan hiki pastor kidan hiki syakri ki jong Blei to may lay pitibit sata te kum tahi mas da mai tang shaphang I syongka beri lay ber pastor I dwai no beri pastor sa kamera jongi nang ta ngamino na office na laim khra nang remau poi tang ha to step nga thap chalang ila di ti ngong Blei yu temet bit tasngeng Blei mo yo ka kalar ka kabu mal ami na yeng ban yu hare kum ta ban mali jiba kum ta okay to fine kalakut kum ta ka story hari pada ngasuthu kai bau Blei pada ubu te khat mo habau Blei person keren kini ka khobor step kai bau Blei em ula perkhat nam ta jong phite la mangi em ngi sakman makna kata lynti ke jongi Blei upen phai bet maka bible ko ngi Blei upen phai kem sim na ka banta ka hok ka jong ute mde ke jongi bu I ngi hado kata ta em ba ngasuthu I nga hado kata ta bu upen phai bum kwa ba ko kem sim kan jot udon mo ka plan mo ka jarmaya arkhna ka ong ba udon hope te ka jikermen but jong ka future te mo ka lawai ba ka jikermen nam ta jongi bang asung thu ang ta mahaka to ka por ka di ka time jonga ba nganang sedang hari ngasung thu pade namar ba haga jinglong khna jonga nang shoka stand to ka por te nganang khulung ba hari kum nu butra pen phai nga pade ngakan mau ka tu baklang ka di arjar phra mon na kiki khot hari bangan wan syaka ministry pada em ka shimpor nga hadu arja khatsau ngalingo abai kata
Nomor hakat pening cerita kipor. Ke baca kalong nomor ba situ kandiat. Nomor kata ke Jingiakren ke jong ate I pastor. Fitip haduk ka second festival ram healing festival nong. Haba kiki khot ban volunteer ime ngam mamnai ra. Ngongan le hari fitip mangala le ran kita ke jawab jong. Fitip ngari naki. Bang akan maut ke por bi pastor sa jayau bat prok jong abu pun jayau. Da I kali je pastor am sting meet pastor peyeng. Ngari tapi yaki. Ngari. Ngak mau ngari pastor sekedong syarat. Bak jingkyrkhu mi pastor ji nga. Hado nang sim-sim nga nang tip ba. Doni bi basit bud ya pastor tu kepor. Itu yang hana pastor ngisit I pi na pastor sip kendau ya pi. Ngisit I na ji ya pi. Ngap kam ji. Hado kata ka pelong nga. Baliu benri di pastor nomor ba ngakam tere ban snok ti. Hado ki healing festival sadin li em bun banga ngam juan show vol ti. Chuan ji seng beno. Beliau kawan ke jing daerah nga. Reng ong Phiba Blei pa udon kaplan ke berkau tajuk PM uplu pen pai bet. Bang satu pen pai ke mesim jenga. Haduk ba ngakala kemut ukot inga belang pastor. Te nga pen tibet lele ndenga lech ben buat iki pastor. Sakata reng ngalengo ngapat kadonut pada mo don begitu ke dream ni pastor im khachu. Mo try Blei la pen pai try keltia jenga. Reng akan mau de Kidon kisnem waktu kepong asam buat di pastor, kikot biang show office. Ban haka tim jeng kima tang lasuk komen biang kata kepor. Ngapar kat bangan yuk kata mesin biang maka di gajing kepasien jeng aga jiet jeng aga komputer. Reng man besok komputer am hayang adon jeng iba mom di jeng a. Reng aja kematuk syong komputer ngapri. Reng aku apa? Buat di syong komputer. Ngamlak sya ngapri. Akan mau. Ngamlak syong pede. Tengah akan mau tu kepor kekam beki ai nga nikong do mga pohine ban phone hiktu ki number phone ki bajuan ban visit kali kata ka kam nikong do mga yo mga ju phone nga ju duain ta ju ki ban kali ka mat baki ki don kam ke imone ban follow up ki tekom tahi ta shibnai ngale kata hanin kata pade kadang ka si ka bai pastor mai translate ka khasi pang dujok pacek nga si senduk kartu nai tep nga syong pe tu dujok am haru ngala koroi pri sahabai ngala kadang ban pe kita dujak ban ong ngil ding ngebu ke cikil de ngak kini khot ban sakri ne khot kami ke de syok be hai kom ra kendong ba te po Nama ciki por ngi juple ki program agi CD na but kawai ke CD hak ban check shwa ban pelat ya ka ni ka kulmar ba ngala thanam je beng to kapor angya sisa hado ka sawani kapor bangangit pakadi be kapor ban tunjuk te Blei em ula ayu masa Steborn khot ban long nong pelat te kicu khot hing sim hari ban long real leader u pada muram yalam sha klau tengah stu kadai galanti klau yang awat kopor ka kulmar ba ngam yo ban sakri ban komedi ban sakri bar ngi perkhat be extravagant perkhat be mo bong ka sut kebut te jeng lo sakri kamdai kata kadai haban separate shape mo hapan humble shape hapan pen senguret maka Blei kunti ba senguret te hang tang subat ngai ne be hata dan jing dam re umpau mo kabas ni kamdi ka burung syopok kali ka bami syabar nak kami dah tak kesyubhan auta baru Blei I kitabat ngasakan mau bai I dan hi kajing kwa nang ngaru te yo benrung editing room ti dei bet perlok bat ki mo te hot bai kai ngate ni kong ngomai lumlang hari namar hatu ko porang ibi edit lumlang ngaju le yu ngayang inadin kanang edit lumlang tu por lumlang I kongkong inmen kong ros ma bat I tei tu por gi edit program kia dikini ki langut ngabakar ma tu por pon join nga heba kerja kalau tu por ba ngasuyang unadin kat bat nyen batun lumlang wituk ngopinya ni tu mo nyen wituk ngopinya ni tu takam tahi nama lumlang pat bar nga ngastu bang di beri na bar ti juba bi imlog begini kimi bro juba bi yang uta ti skam no imju yu pada te hre bahikai yang ati di batai maka mau bahikai nga hite ba ide batai be inana ahi idawan ban slok ban syong nga yung learn suana I ba mairu ilan I ti ikai mo is a good teacher hi ngala ban ong ikai ka ba I don I the best hari musi pada bang anang de da batang ramar bang syong ba ilum lang hasan dabet every program bila MI every program balai de Potternet ngasyong bait hakaman lan hakadiang dangam le yung ngasle ban bunia mar ngastu de edit dan beri wet ha ngas ngabejar ngaso bikap ngapi mobile hari ngampet mobile ngampet inyon iyo maka dia jing terang te hap trish ta maksud tu pada mau hak ngam dan knowledge kata daripada ski ba ngasong lang beri ti I kai bat
teknologi mentah. Teknologi YouTube. Tengok ke YouTube baba. YouTube baba. YouTube baba nambar ba. Pinyon way batan kala batai. Te kairap sibun. Kadai kata pakai rap sibun re. Kaji sengut kadai nambar ba. Ngasa play ki jingmut perkhat jong hadin. Mo bang sesuatu pada ba na ibu beli lokot ingkong te. Ngarele hadi ni kata. Beli kuat yang ada hapo production te. Rengeling okot malong pastor pada. Rip udan double anointing tu. Wang apa perkatang kawai. Hari Blei di babah tu kata tem. Wah double portion dia ni. Ya kan ikat peteng mata. Karena open pie lang mau. Ngayon lang pastor senang najuk kapor. Ngayon ban let ru mau ikat editing iru. Kata siya pengalong sidong te. Ngalong fortunate bahan namar ba Blei ujit kumyang agen. Ngayon bahaka under leadership jong inana di pastor. Bat kini team barok. Iyo ya ban snokti ban lan mdi tembang ba ayu na barok ngilan ma yu ni ba ngilan idan ne kapor ba ban mata ngayo ban hikai ru ya i alis mo nge hikai hari ban ke i ba ngingi ka knowledge ba ngingi yo ngingi don ma ban alang sya i mo menta te iru kandiat ka experience ka jingi pada ho long new ngila itu ida kena de mo ki parai ki long hari pada haka work pada haka teamwork menta pada nang lang fresh menta dang kano 1 month Ilai rap yang ni. Ilai rap sibun pa reban haka office pada mo binwan pada kum I ban rap haka ban manage kata social media but hang ni sit ong gawe teh Potternet ya ke bamnang ro em pihak banang ke bamnar pihak banang ban saprek pihak banang ban sat biknar banang Banang. Dia kata bat barok teh. Ya barok nak kadau te I alis mau hane kapor. Ka experience ke jengi pada. Lang new hakare ka kam. Hare ka experience ke jengi pada batai ne kapor matama. Ka jingsang chonga kam dalong elaborate kum ikha I pastor Richard ngakot baba hep mo I be I batai. Kabasdang menshwa pengadang det por dangdon ya ka Potternet office ha laim kra. Te ikha I she elam bha yang apon sha dang det por ba yo summer vacation ba winter vacation ishi alam ba yang ashti te por ba ngashi shong he editing room kalong fascinated ba karukom edit ima malum lang I kong Sunita long ikha sorry I ong ye ima malum lang bani kai lang yang namar ba ngashong ngape I kalong fascinated ba I mamalum lang im chitre ban hikai hoat I yang adu im hikai yang ali mun shwa im da krentan hi te ngasushong kum I pastor help mo I shong but I kum tahi ngaru ngashong be hentu ngasipe kai be ile kikis ba I nyon kerupel delete kum ba I ong I kai be ile am ngasushong ngasupet but kum ta te ngalen hadin ketapat sisien ngakan mau ha Potternet office hi halayam kra I kai ong shim le isu ai nga koi ke program kum tu ba ila da Blei isu ai nga shim practice kum tu ka experience jonga borok kadi banga shululia hi te ki editing ba ro mangadang menta up to this point kidai ba ngasule hi lulia hi hang tu pe hi ke balong ke bamlong te menta hoat I baba hap I don hang ni bani kai show namar ba nga pathat du mang bangale mga kadai bansing audio but ki videos kata kadai ka way bang asy ta haban le te I don I baba hap tang shingalayo program menta nga ang baba hap pensing shaki audio sa mga yo edit kidon lang hani barok ki bayarap But isngo kuman mo ngin ngangej ba firo I ka first program ka ba I Alice I edit kadai ka home session ka ba one kren da ki camera person ka home session ka ba ki kren ki camera person kadai ka first program the full program ka ba mai edit but hadian jong kata ngihang ni habang edit program ro mdei baka kti edit kadai tangkawai iwe brew ila ot ila edit te in shong pat sa ibatay mo I ot te nganda shong sama nga te nang tu te lanang lake shushu te kumta kamdei ka ba long ke editing ka ba long bet iwe brew edit kadai ka jingpen million ka jongi hapo ka jingkyrkhu job ka Potternet but hadu menta ngi haban ongkum ni baya kawai ka program ka bangi pelaj kabot ngi ladap edit shwa shi sen but ngi ya biang ya ka sha arsen
but nang ta ngi tap iki Bible verse, nang ta ngi check biang pat ya ka sasisen, dan ya ka audio work, kum ta ngi ya ban repeat hadu banda pelat pat ya ka shaki pat ba. But ngi ai ngo yo Blei, naka banta I Pastor Richard ila yo sngo ya ka ei ka ba mai ila ya thu. But kumba mai ila ong kei ka ba Blei ula khot em, ka ba mot lada phi ong em ro, handre hakabakut pinpoy hi hakata ka jaka. Te ai ngo pa di Blei ba nga ngeit ba ya em Blei dadon kam ban pha do kha te ban ngot. Wat lada mai inung kong ila ong handre I sngo tho I realize pat hadien ya ka jingkot ka jong Blei. Te hado takado kha ka khlem pat wan pat ban ngo je I kumbal ale yu jona mo hado bom da kala ka bom hadre mai la kham sngo tho kloi bat kumta haba ila don pat ha ka team ka jongi kumba phila yo sngo mentan na baro hi Jingiakren ban ong ba kamdei ka ba ngi dei ki professional kamdei ba ngi teplot kai ka ba ngi tep kare hakane hi ka jaka ban ngai ngo yo Blei ba kane ka jingshakri ka dei ro halor jo kata hi kanong rem but habang ngilatip pada ngimjutip patang ya kawai kadai nam dei pia kubur am moang re bakini ki editor kamot kinang tang ban edit kamdei re ya kata pat lada fi pentre ya ki ya kano no ka kamro namar ka jingwan ka jongi we pi we nungkong hakane ka jingshakri wat mangaro kamdei bangawan tang namar Blei ba Blei ula khot bat ka namar ba kadai ka jingseng ka bangila ya seng mo ngahabanong ipaso Bantei bala seng mo kamot bang ile bosi kam nei kata pastor jule bosi lada idon kam hado mentagi ni gisngi itrehi eki kambat kata ka penlong yang ngiro la kade hakaban sar ne la kade hakaban klieng ne la kade hakaban rapiar ne kumbo ong ban saprek habaro ki benta but kani gadi ka program mo philayo I ba I host man ka pori de I Sophi ban ganget haba philayo I ki tu ki first program ki second episode philabet kadon ka Jingiakren markel yang I Sophi ya tho ka experience ka jong I but ki we ro ki ya tho experience namar Blei ba kadang dei ka Jingiakren haka experience but haka jingtip ka jong I Sophi dei nam Sophi music songs praise and worship te mai tip te harenga ngeit pada ba fi poi sakini ki program khamtam ka ba menta kasngi ngasngo ikran tang mene por ba isedang ba ong mommy kani ka program manga host manga ikran nang sisien par hadin kata ngia bunya mangingal akham kran manga namar banga habanya thuna do ka ba sedang bar I Sophi hadu menta impat yo kadau kolong ba mai imtip ru em ya menta shaphang editing but impat ya ru ya ka lynti hakane ka lynti ka jongi mo ka editing namar Blei kubangalaong mene bakani kaladai ka khana lani this is a story I Sophi impat kha hero te dei namar kata kani ka khana ka jongi mo Sophi te nganget ba menta ka sngi fitip shibon ki ke but kani menta ka sngi ngasngo yo Blei na ka benta kani ka program sho bangin ya shu shakhmat bangin ya kren ngasngo yo Blei na ka benta kani ka program home session kadau kalong ba kani ka program kan penlong ya kibreu at least kintip ya ka Potternet namar kibobuan menta kitip ya ka Potternet kumde kumba kalong hare kimdon pat kiba tip ya ka Potternet kamduna kumno kalalong ka ba mensyua nai namar ba menta ngidon hakane ka technology ka basuk ba te bon sen kibreu kiba pet lane kibreu kiba kren ro shaphang jongi ki kren be ya ka ba menta de kio I yangi mentate bangi bit ngi biang ngi habanong Blei ula kerkhu ngi haki babun ki benta la kade haki tiar gitar la kade haki machines la kade everything te Blei ula kerkhu hare ki baduna pat ki bantep kumno ngi la sedang ka Potternet kam shim la sedang hakum gani kerkom but nga aingo yo Blei ro na bantani ka program ka daw kolong ba ngila ban penpoi Sophi ya ka Jingiakren but kata ka Jingiakren kalong ban yathu ba hakapor pangi sedang kani ka media la ni ka TV ministry kam shim los long suk mentate aingo yo Blei aingo shisha yo Blei bakal asuk siapa palat da fi luat ki program fi luat bet fila pelat bet ka program kala poi shaphang habaro lada ki bakwa ban pe je fi si hajaro don si fau hajaro don da ki lak rodon million rodon biang bet ndai kumpor jongi shwa ban pe tang ki bru ki badai ha shlong ro mangi ki batrai hang tu habdu thia habdu dem namar kumbang ala ong mo ki ring dor kim dei haki memory card ki dei haki cassette nang ta mtip kitu ki cassette pada fi haban capture kawai pa kawai bakan ya nang ta
rendering process ngila batai nang ta ban change ya ka shaka movie process ngila batai then nang tu ngi penmi pat ya ka shaka master ngi copy ya ka shaka master dalami ka master copy ngi sa penmi pat shibon teliki copy dalami shibon teliki copy CD ro phimla ban shu shim tu ki CD only I know distribute em hap check away pak away ke CD in detail namar ba teng ki CD ki long ba daf kalayat hap padeng kalibat sebab kalibat te finle syukum no te dei namar kata hap check kawai pakawai ke CD but hadian jong kata pat ngisa pelai pat iki program ban pha pat iki program syaki nong kondong bat syaki jaka ki baper but ngajukan mau pat dia kata ya ki ba check kamne ka basuk just imagine mensyuangi pha kum ba khatsan teli khatsan arpo teli ki program namar sya nong kondong ro ngi pha mo te kan mau ba check kamun ngidon iwe iba check iki program syong pa jaka ya ka jo ka program phin pete ba phin ngap but ndai tamba phi check kamun phi haban ngap ka audio namar teng ka audio ka sya na padeng dai ni ka na ma teng padeng karon ka jingiaid jong ki audio bat ka video teng gidon shibon te kumta hado bakan dalai bat ngajukan mau ka be last moment hi bengi haban pendep namar ba kibon parat ki process nanti ngi aingo pat u Blei na ka benta ka technology ka benta an kamta me ka YouTube ka bahikai balai ba ka pen step bha hakini kisngi bangin learn lane ba ngila ban pen bha ya ki program ka daw ka long ba ngidon YouTube lada teng ngim sngo thau kai ka ngile shaka YouTube ngi ko aban tip kai ngila yo ji hikai pat ngangei na preng jong firu ki babon teng ngasi ong hadu menta damnang mo tu wat nang tu YouTube se la hikai ki babon ki ji hikai ngila yo te na ka YouTube ngai ngo yo Blei na ka benta kata handai ka jingsungu hi ka jonga na do nong kong si ka long be at least ngai ngo yo Blei na mar ba Blei la khot ingi na do ka banung kong but ngongoro yo Blei ban ong ba ai ngo no ka benta shakri jong Blei ba pen ko ngo ya la di ban ong ba haka tu ka por mo haka ba patip ru em haka ba pat tip ka banlong kumno hari lapan ko ngo bat balayai syakmat bangi poi pat hagani ka benta bat kumta ka jingiaid lynti ka layai nganum ong ba barok ngidon hagani ka jaka namar I sardon ro idon ide iwe na ki breu ki badon bentalang hagani ka jingsuk bat ka social media idon lang ha ka social media ban yarap yangi handai menta ka sngi imdon bat ngi bat ma iro iladon bat I sardon pat ide shipara bat I Pastor Richard bonsin shobangin IT ba shobangin yo asngo I na idor pat ibade graphic designer jongi mo bonsin kichu ongum ni hapo Potternet te kiale bahayeng lon Kiro teng Jingiakren baro teng ong pej uwe kun bahedo badai nong yalap so uwe kun longkum ta namar ngide bahayeng tambala da fiwan ban pej kam da dei tang na ka longyeng pastor Bantei ne ka longyeng jong nga ladangi pai shaka longyeng jong ka Potternet habangi ong ba ka Potternet ka di ka longyeng ka dei si shahiro ka longyeng namar ha ka babuan bantangin labet hang ne ba nyatrei kumta iwe di shipara bat iwe di shipara bat iwe mo baro ngidon ha ka jingiaid but day namar kata ngi haban ong lada ki breu lane lada ki pajba ki ong mo ba ha Potternet te dei tang ki bahayeng lane ki longyeng tengi haban ong ba baro hi ki bahayeng ki jongi ngi ka kur jong ka jingiaid but habang ngi trei lang but ngi shakri lang kaktinu Blei ko ong bangin khamle bha ye ki kur jong ka jingiaid tenga ngi baro hang ne hi ngi dei shipara te kumta ka don ka por ka bangin kio bat kini ki baya don ka lang bat ngiro na ka level sha ka level mun shwa ki sedang na ka jingbom tip ru em handai menta pat ka jing tip jong ki em kamut nganumla dalile ru em ba banya nujor pat nga aingo shisha yo Blei na ka benta khamtam Pastor Richard ngan haban ong ba nado ka sngi ba ishimti pat ma ka jingkit ka chonga kala hamsting nado mende ngala keren ngala yathu handai kini baro ro ki kubur ya kata baga jingkit ka chonga kala sting ngakram IT season IT namadanga ai season ai laphet ka kani mo tenga ai shwa ishong shwa banle editing ya ka program suki namar ngidon ya kani bagai ka bangi jule kalong every program ngitho every shooting ro ngitho but every program ka bangi pelai ro ngitho te nga IT no pat sadin ya kata nga shimba hep shimti no mofi ya kani
ba dep shoot ro phin tho da dep polite ro phin tho not tang kata ngi ja tho iki subject ro ka subject ka bangi kren bat lada phiwan banwat ngamon ngi don bet gitu ki nado ar hajar nyo ki program ayu ki bangi la polite mano balawan kren ka subject ayu ki kren baro ki records ngibo nga IT no pat hai haden suki kumta nga check iki program final checking ngam ong menta Shibon bonsen ngamle show iki final checking satang gidon ki program ki bakerpang mangale final checking yakataro ngala nang IT kawai hadin nganumong par banga khamle ai show hare le pasade ki we hare kadon ka por ka ba Blei ura fi na kawai ka por shakawai ka por ngidon ru ibador hangne ibador ru iwan ban don ringkat lang bat ngi nga nganum yatho kumro iwan in yatho hi mai ide iwe na ki bale ki graphic designing ile lut ki benta ka ba ide ban le ban ngin sngap pade ke ga ba mai don pat ong ba dor ngaru por ba wanjoin ningkong hane tangam datte bharas phangka Potternet ngadang mod be kadai tangka jeseng ji skri ai mo te khoi si ba nga kendo I pastor fair sai wan hayang jong parlok jong a samar jan ti se wan to wan selok na yo mar kitar I wan ji skri ne tengah background juga long ada tanglong kasih tu apa palong Kristen te ngasute bi pat mah te ngasih semua yang kisah keren nong tu ba ta ba yo vision ne ba yo you tengah ro sai hak jinglong pertai menjua ta keren ka bagi pastor fero ngasih ong wat kamlang saya ngan te mah ong aro kwa yo ita vision te pastor fero pa isyam serius kenya kata tengah kampana kata ta ko yasngi kendo bangi show ba nga don pi nana kwa kendo pi tong Blei ti on tisian pa kali kam tai tengah bilang ni asyukan kai mo kata tong an sulet la kalan tambang hamdan ni ra ga jingmot ro ban join ta ngong tang bala ong tang an su je tambang ka penlong nga ban join pa de ga ba por ba yakran ba phin na tu ba pi ong nga long lingkong ba kalong namar ngamdan background ta kini ka editing na ban ampat ju experience ban bat camera ero ta kalong kalong intimidating ta nga ban join ken tangla amot ban ong ema tamba fi ong nga ba pe hang ni ngi baro ngilan ma long porbawan ningkong ngem nang ai ta kata su penyo ben sem ya te to hi no ba join hang to ba sunang jingkyrkhu por ba join hang ni ngawan join ka camera bat ban le video editing tambah hadian ka to ba fi ai ban design dor sama ban le frame se gitu tangla astang tanat to te hadian par sa yo ki suki stang nang dang de hang ni gen rimen chwaling tambon ong ban perkhat ban design yu dan ni ai ta kata de hang ni pa long nom no kawai la de la long ka gift ba Blei mo ong ba join hang ni yo jingkyrkhu shibun ka de sha tang tai sungo yo Blei na kabanta jong firo dor na ba pipun kongo ilade pat kamde tang bat idor mo na kabanta jong iwe pi we kadai be nongkong ka bang ipun kongo na malada ka perkhat ya la dero kadai ka jing pun kongo ka ba nongkong apun kongo bangan wan translate ka ba ar pade ba nga kongo ba nga tre iposo Bantei ka ba lai ba nga ya sigani ka lynti te kadai ka jing pun kongo ka ba penlong yang ipat kumni ban nga ngeit skhem ba kani ka program mo habakan poi Shakibrio bakin page ngangej bakan wan ka to ka picture te bakin skotho ya ka Potternet te kata ka dei ban skotho bakani kamdei ka jingkhot ka jong kibrio kamdei ka jingkwa raha ka jongi ne ka dei ka bangi kwa ban long popular kamdei re ka dei be ka jingkhot ka jong Blei lada kamdei ka jingkhot ka jong Blei ngangej nginum sustain hero namar with no experience umdan jingkhot umdan jingtip nang ta umdan YouTube tu ki por umdan yeru they still ngiyaj pada shaka learning process but kumbai dor bentan iathu yok ma ili le mdei balong Kristan kabang asngutan na do ba kata kalong ba mangabat I pastor hakapor ba na do nongkong sngi baro ki badon bat ngi ngim jukli ki philong nyam ayu ne phi la pdiang yu ngim jukli ki namai lumlang ro mdei ra bala tip yu try hot
ilong Kristan hendem de balap yang yu try imtep ngasih ikan mau ngasih ong be ilum lang ong lum lang dah ka edit ma fi shoot ma fi bar opoi beneng ma fi la de fin position ola sai namar ngam ju sku tho ba ilatip I pediang ne empat pediang yu jisu latip ne patip namar lum lang ne kumba duna jingkeren de haka juru kam iteiru haka por be wan mo tei fin empat pediang yu jisu fin pat te be ru ya mentangi la yu I itei ikren ru I yalam jing ruai re itei mde re ba ilatip yu try bar ngait baro hin mde bang ilatip yu try re nya aingo yu Blei da ka ba Phiwan haka ni ka jaka pisdang ban tip yu try ngidon ru ye Phiba bat hadin kata Phiba pat I join Phiba ide ba edit ya ka audio I edit ki program audio mo ngan hapong ka jo hi Phiba rum de be inang bonong ba I edit tamba kum ta ngila de hi ki briu ki ba khotbek nang ta ong pat mlele wan ngin hi kai tamba ka jing pressure pat te ka ba kabam kai shu Phiba pat video ni banong ngila yu Phiba hakini ki episode ki bal alej ru ilakren shaphang ka music ilakren ya ka experience ka jong halor ka jingtem ngeit ngi da sko tanat shisha ban pe ya ka to program ba yakren ba Sophi Phiba ba pasofer kumno ba kiyo ka jingruai la ni ka jingsuk ka jong haka music mo haka jingtem ka ba iwan re ni tho pat kai jingsuk jong pat kabangi ai ba in le sound namar ba iara pro ban le sound ngim ju khain container shin rang te Phiba ngi ai ban le sound bar khamta me ya ka audio editing dalor ba imnang tamba nang kong teng yong le tamba hadien pat mo Phiba ka experience ka jong Phiba ngai ngo I try mo nam ta kani ka por bangi yo bania don lang hani ka por mo bat pisia baro ningkong te kadi katai ngaruk ngam jupoi mudur ya la dia bandon na kani ka jaka nang taru ban kum tamo bangan yo bandan bentalang nang taru ban mdei tang hakatam ko put mo kata te long lat choi kata ndrei kabalong haduk nga menta ki por ngada perkat ani nganang se long ngam jula te ban mudur ya ladi bangan nanggen bangan le namar ba ningkong to ban syukran mo ningkong te ifun mo nang kajingtip lang jong pisya baro ipun I pastor fair yang teman temo te hang ta te kata kal asulong me komta henry pede ngakan mau pede ba iba ban mo I bejudon ringkat bat ngi hadu kini kisiru tambah sulong no ba I kambun kam menta te long komta kan te kata ka Jingiakren ke jong kumanga jukhat I momi bat I pastor ba ki ong ba kumta mo momi pi ong ya ban ni de yo pin long pin wan yarap lang no de te kata kataruk along ka jingkemen hiang tang baning kong te ngalong bet tang mangan chutem mo bangan wan tang man chutem bet long tang katahi kay ngam jupoi mudur ya di bang ngan menta bang haban pet ya ka sound kita menta ki jingeseng ki bangi julong live baju I live man katayo te nang ta ban edit iki audio ban pelat syadu kumta mo sigi pat bai bikin yo ban sangap ngam ju don kata ka jing mudur namar ba kumta mo utrai ukhate ngi bomlong am ban pelong te kata hi gawe ban subatai te ningkong ngaru ngam de hiru badon jingnang jingtip kiki kamon adu ka sound ani ka sound ite maju batai ligam nang hiru te kadi ka por ba kumtu di pila khot kumtu ngalawan te ngala komen baru por bangawan kumtu te pisong yarap no haka sound set namar ba iba ban emlap syok ma menta bi bon kam te ngarong asupin ko ngo ba hi namar ba long kumta long baka music kaya ling lang te bat ka sound kumtu te long tengah supin ko ngo ila di tengong to te hikai iba ban kata ka jing hikai ro kalong ngampa jiyo semua gitu ki jing kerwat gitu ki nop se gitu ki Phiba baro khoi ngam ju tep ngampa jiyo ira hikai bet directly bet into yang pet Phiba uni long komta ani si sinikai tengong kumno ngan nang teng khot lang fi tu ko por mo fi ngong fi wan se arab lang ngan mar kumta am ngam pat itu to mo ya ba ban ro ngan kelithan ro yo yong ni thlia ha ne kumta am long kumta mo pat itu te tengong ifi pi pet ha pet in batai ini te pi te become so tu te become long pi tip te long pi pat ngan sekali na pi mo te fi sa arab batai lang yang te kata ka long kumta kan hadin pada
Dalak yahat kumta pada ngasutu ani gitu ki podang sedang le te ngam te bi sisa long hadin pada kumtu gitu ki program kumtu kat badang yahat kumtu ngasngutu kan bakam hikai yang akum no beri banle te nadu ki teng ka kasit jakhanang bate ki program ki thot ki lane por life kumtu teng ka sound ka thot por ningkong te ngala tiang ngalong panik ba ani ngam te beri usung ngalong nganle kumno nalo kala thot ngakan mau kini sia ki production team ro khoi play ka sound shake ka sound kila ya la bajanga kila Phiba shake ka sound ngaru nalo kaya live kumtu tuma tadin pada kumtu kan geladang jaga kumtu nang yat telawai ke jeseng lawai gitu ki program te iset ong mommy nang tagin kibi baro julele piti bil malong jai relax wet waju panik tak su panik long kan saja ki te teng piap kro ka machine dei machine yo ongom ta hap kro no tose long se wajule kumni teng kajawi kalong kumta kaja baka machine kaya te kalong te shop de banwan shaniem ngaru ningkong to ban shia thu mo ka jing thrang jonga na du man chonga kwa ban long SI ngaru ngala let ru ngala prepare ki exams ban SI podang adep graduates te tangba ubli pok kami alam pista ngala prepare ki exams ngala kalini ki parlok ki Blei adep SI kumtu tikla ya thu yang ki pattern kum no ban kre ngalas dang wat kita ki information kum no ban kre tangba tepi ublei pat uyalam yang asawe kalong ru ngakwa ru ban syakri you try ngam tepat hakanu ko benta SI ru ngakwa na mana do dangret dikikili ki no hikai high school pi kwa long yu ngobit pulet kata ka dikiji kwa ka jonga ka bangam te berata mga si itna bit pa diki pulet de ngam te pulet ayu to mga itna number Blei ngai uniform te jongki ka pelong yang ani long amaze saya ki tengaruk ngong ani kata ka jingkwa ka jonga do masyato ngan pai no siya kata kan mo hata ka por shwa bapin khot kan yang akom tu bandan lang benta kani baniarap lang kani ministry tangba kata ka kam kata ban prepare tangba tip suja kam no ngam tu ngait pada di ublehi pada ubapin kelate nakatu syakani tengah suthu ba kamdei ka jingna ka jonga kumbangi ngitip mo ngiwan ngilong zero te ngilong zero nil knowledge ngilong bet ngimtip ye tabang ngait kat ba ngidang ya lynti pada ngasngonguru yu Blei namar ba kini ki production team ru ki shit yarap ti nga ki dong kumbate ru shit yarap yang Phiba le kumta boy tenang ta kumta kat kilong kim julong kham nap ken kim julong re phim nang phidep kilong ba jayu Phiba nga kumta nga batai ki kata ka problem ki di kumta long ngasngo tenat te bikidan kata ka mensi maniarap lang iwe te kata kan ngasutu baka kalong yang ka di balong kumta te maniarap lang iwe ka jingduna mo baro ngimbet mo baro ngi don ki jingduna babon renganget pada habing don lang pada bengiarap lang iwe ngi syakri lang namar ba ublei khot ingi la ka jong ka benta mo banchuong namar ba ngi tripat nakabenta ka weipat ka purpose ka dinam ta ka buram ka jong ute kum ngi ki banchuan nuksa mo ngi don ka mette kamdei tang kamet reka kti ka kejat kamat ki baro ki trekam lang te nam takawai pada long bahkan ka join lang bat kamet jongi te ka tripat nam takawai pada ka purpose kalong taken asutu ba mengiru ngide ki brio long ila khot ne ki jong ki background na ka jing emma tang bangas kongu pada ngidon kum ning long kum sipara ho try ngaskongu dingkong te dang le ranyi for one long adi kentei mo marway atu ko for ni sia rang sudangong long kalong kum tai mo long awkward te dingkong ni tang ba so tenat pat kata ka journey ki jonga kum tang ngaskongu kalong gieng mo bangi dakot kalong gieng tengah ngeit kalong gieng kalong very practical ngibun bahasa para don keme don kepa tama kamot poro siparam judul jingiasrut julong don kalong gieng mo teng don ke jinga complain teng ni tang baya complain teng bandaya show itharai mo sipara kamtam la da fikta ya katiar kumangi hang ni ro teng don ni
Syukhen manore likta ya ka file jong nore jong no. Ka kami katama. Mano ba open ya ka to ka file. Bali ba open tek kami mo. Teng delete file. Kami ki jing ki problems. Haki long yeng ka balong haman ki long yeng. Wadadu gitiar kamera ro ngai tu ko mention tayo ro ngim juda ay no bal be chat mangi namar beli you namar ba kumta kumbala ay ngi ka responsibility kumta hingile ngi songo e konsita ba dia i pastoru ka ka ba ki ay be kata be te ban on be shim kani ka jongpi le be ko makade ka jongpi namar nga sutu be ka wei em la ba haba kade ka jongi em ngi nang bat sumare ka te kadai katai kumbaga kitiar hang ni mo kum kadon ka machine PC ka ba syong ilumlang ba i pastor help mo ni ong bet ka computer jong lumlang computer jong pastor help ala ni ka laptop jong i pastor help te kadon ka machine ba i syong idor Tengi ong bet kato ka machine jong idor kadon ka ba i syong i Phiba ngi ong kato ba syong Phiba mantala dadai ki kamera tenga ngeit hang ni ki kamera person ro boro ki kambe jong la jong wat kta dei nam dei namar ki ILS i tei ki dei bale kamera ro hato le kta se ka kamera jong ibe ngan share to epi go way ILS la dai shim tiar ka am in one bet ban ong bet e ba tei ngan shim ka tamo e ba tei ngan shim ka ni ka lens ma ndri ban ong ban in kta hi am kam permission am jukta ILS kata ka dei ka jihikai ka bangila hikai pat kadai nam dei kata ka dei ka jihikai ka bangila hikai hang ni namar bangila ya bon hisko tho am dadai bangia duna te kamnei le ku mensyuangi duna mensyua baduna am te kasuk bate ngas ngau thu man hakini kisngi lada mud ban penbena program na ne mud don am ngajinjar bha hablet iwei te hado bangam kan mau sho yano la ya tho bat yano mi tho te ngasa ong ngas ngo bhas na snara ka group hi bakham suk ka kam bamdon kam man le ya tho iwei mde ku mensyua te lada don shooting la ya tho be tangi wei ai la shai kisngi don shoot kum tam ta la biang te mde ku menta de but teng pada ladang ayat ho personal iwe no nga ta klam tip penga onga syam jinge khamtam banta kini ki recordings lele ka bangi perlong banta tingi sna da ki group basuk ban pentip ki group ti kumta kalong na ka banta ki tiaro laya bon kti uwe un bo shato uwe bo sto ti kumta ngidon ye ki rules and regulation mo banong ba katiar kade ka kamram jong ita ban sumar kamut kin sumar but kitiar kimde ban mi shabar mbet ban ra personal nang ta lada shukhen iwe ibreu lada idon kam ya katiar kamut ide ban pan permission shwana ita amde nanga namar sisen kitiar kide hang ni kimde sho ki jongan ki jongi pastor ne kade ka Sophi te kamut phiha banya te paramofi kan namada phi misplace te ngabat pat dia fi ya ngabat pat dia fi sia ya barong ba ke ka bajia ngamong ba kamdan ke handai kumta kumbong ka long yeng kani ka long yeng ngamong lada fi chupe fi no plan kini te ki ba long bet ba best bet em kam long kumta i Sophi ru ite be kata mo teng kamot ka jingya ngamong kumno teng ka bobot kiban rung hapdeng ro hapar khatchwa te si fose rung hapdeng jongi namar ba lada mile sa kijing bakla kamot uwe udangong kaba itana do hakane ka long yeng ka long gumne lada bakla ngi persang hiro banya daya ki jing bakla te tangba iwe pada ite ba em te hendai kata pada kasdang nangahi kabanung kong do namar bonsen teng ngeit haba don iwe lani ar bakala kumto te pilate bi pastor te teng lada bakala isait domino bele bakala kumto teng asik rung manga pat hapedeng namar don mono banut ban rung pat hapedeng dengan rung manga hapedeng ban ya dapat em kam di kumta kabun kan ya da do ya bet ya ki ya fi ya ki khon bangan ya da bet te akan mau ko si sien ro ba ngidang dan hapo laim khra ban katman mangagen katman banga bat ami kanu tiar jonga kamera am kaset habe hajan pastolik khamtam le kaset hab khnang iru don kopor ba labu ke jaga ko ba biang ru tamba kaset hab khnang bet di
Isi chamai pastor namar bagata ka dega wehi namar ngihaban sim ya responsibility. Namar katiar I kabai pastor Blei idam namar ba ublei ula kerku te. Dei bi indam namar ngihaban sumar. Ndai tang ba don kapor ba kasir hap kenang idan dapat ikonsita. Ibayar rap egi. Banadu kata kasgi bi ikonsita I ong I pastor di wan tu di yang abang abat tiar I pai no. Namar kam ju hap syu pat. Kata Namar ba maybe mo kum ka kemi. Jo Phiba pe nga kham su thu te namar ba nga kham jan bat phi sia mo nga kham spend time nga kham shong te nga tip ya ga jinglong pe nga shai ongen ye I pe da fi rung kum ilum lang again ngin come to lumlang I dei bri bom jukran mo hajan pasto Bantei kai ka bai pasto Bantei in ong ka jubab jung I dei be top to imju keranga akhli te ba imju kam keren suppose menta lada idang henya bunya rote lada iyo paso Bantei kamot baro khait ki jingkyrkhu jong I lakut imdoni eru te idoro idon ya katohi ke jinglong lada isyong idang trekam inrung I pastor kabut yengno na jakashong kumba I pastor iwan long one MLA eu tip shuban manu in yengno bete na jakashong inum tre ban syong te ngidon ya kata ka jinglong but ngajuong pa dia I pastor ngong pe itai don ya kata ka jinglong itai don na kata ka jinglong te mafi teng ma I ikwa pan ai ki program ngajuong I menshwa ngong da firung editing room wat jurung kum to wur suli ong bet wud kum to haka jaka bakin so tho kinum so tho e ru kadai nem dei kata ka jinglong namar ka jinglong jong I kalong bet iwan bet in khot be ja baro inong kwam tam ta te baro kin ya pej ibe ki pej be ja pastor ki klem su tho namar number 1 kadai ka to jingtien ngam ju su tho balei ba ki tieng ya I mdei ba I dom nei hare kadai ka tieng burom mo tieng burom bong idor ba ki tieng burom te ma I bat ka jinglong jong I kalong ba in explain tang shikentien imdei ya ba explain jrong in batai be buru bat bon sin msngo tho nga la su thu ke kapala jia tengah sarung pat mga after jong I tengah sali batai ke ka bai pastor I kwa but suki pat nga sa su thu pa nga sa ong pat I ngong pe ni fi kwa ban batai ka banungkong batai nga ngali batai ki lani da fili ru leng jai wanu mai dain namar ba maki ki kletlut hakabakot ki kletlut so toiro ke ru namar Nervous Bantei ka bro nervous. kata ka ka jinglong mo hare ai ngo pa dio Blei ku boong ka ka long yeng sa sisen kani ka long yeng ka bang ngeit habang ngia trei lang ngia shrut lang ngia bam lang ngia kemen lang bat ngite ye iwe pangi ka wei nginum ailat pa di ki bru ki banabar pa di bandung apa deng jia kat ba jia long kat ba long ru kani ka long yeng ka ba Blei ula khot but kani ka long yeng ka ba Blei ula kerkhu nadu mene ngila yakren ni ka program te nadu mene ha ka por bangi sedang ladangin sedang be bania thu ya ka ba pedeng ki bobon ki num sungu thu ya ka sedang te lada kwa bantip ya ka ba hadu mentangi haban sedang nadu ka ba sedang dei namar kata nadu mene ku mangala ong mene bagani ka program ba host di Sophi hare ngila yakren para mangi namar ba mai impat don hagitu ki por but ngila yakren ngila ya discuss but ngangej ba hakane ka session ka bamenta ngangej jangan ka program nginum la ban penkut but ladangi continue sa te mafi ki ba petro fi sa thaj te ngangej bangin split no ya ka mo ngin sa continue pat ya ka haka benta ka ba ar namar kani ka benta ka ba nungkong ka bangi yatho ya ka experience ka jongi but haka benta ka ba aro ngangej padengin don ki jingkeli ka ba Sophi iwan ra but ba in kwa bangi ngin jubapat but ngangej ba Blei ukyrkhu fi haba filapet yang ka program but ngangej ba phin petro ya ka benta ka ba ar pat jongani ka program haka ba ka production team lani ka editing team mo kan shong ban yakren but ngamtep ka Sophi don ban keli but in keli but ngiro ngindon ya ka jubab hari kumbangi jule par haman laki program kane ka kamdei boong ba namar bangi jule man ka por ngenle hari ngisngo thoi kane ka wei ladangi krempen kut pada ka jingduai ngindon be ya kata ka jing sanut namar ngangej ba ka jingduai hi pat kan wanra ya ka jingkyrkhu but mafi baro ki bapet phin sngo tho khamtame yangi kani ka program ka dei ka wanra ban bangin ngin wanra mo ba phin sngo tho
ba phin sko thu shaphang jongi ro iwei pe iwei ba phin yo iro yaka ka ba ngingi long bat ne ba ngingi las dang ai ngoyo Blei ngi don ryngkat lang bat I Pastor Richard I don lang bat ngi mo hakani ka por nga IT I kani ka por in yalam ga jingduai bat ngin penkut yang ka program ban ngin sia kendop yang pat ya fi hakajo hi ka program hakawai pat katayo Tungin duai ne ka por kan Paju bah beneng, ya ingu ime, ya kena kapop la kerhu ma aingi ken try jis Blei kumni kum kalong yeng shipara khmat ka jome ken try ngio ban ya seng lang ken try jis Blei ban ya peliu ken try jis Blei ya ki kamba ba ki jingkyrkhu ki memele Bantei ka jem jingi da shisha ken try mlong tau Blei upapan kamingi bat ngeit atry jis Blei lingba kini ki Jingiakren ken try ki jingislok chungi ne kapor menta ke ke bingi Bantei try khmat ka jome ke try mar ke bingi le ong ka tin ka jome ke try kadinam ta ka buram ka jome ngeit hane kapor kini kinong pet baro kini yo ini ka jinglong kawai hakiru ken try ka jinglong mesim ka yeng ka sem jokir ka try nget ngina pen bana kena try jis Blei ba kan jaman sim try jis Blei ka yeng ka sem ka joki ken try kan don ken try ka taka jing trang ba ka jing sliang ba kiru try bikin wan shame bikin shakri me ka try ka donot men sim ka bor ka jingmot joki baro ban me man pen kam ki ken try jis Blei try nget ma ai ka vision ma ai ka mission ni ki ken try jis Blei bikin la ban mare haka ken try ma ong ubreu klem ka vision ujot no da shisha ken try jis Blei me khot ya baro mong shibon la khot her khandiat ki jit da shisha te try jis Blei ngeit hakani ka sngi try kin don ki ba kloi ban jit ban boot ya me ken try am ta ka buram go jme ban mare am ta ka thong kim tip a try ke bikin poi she bikin lech haringa nga tip te try ta ngene ka wei utaw bla khot yangi ulong te try utaw bala ban shania da shisha ken Blei kin boot ya me ken pa ya me ba ka jingkhot ita ka sur ken try bikin nang te try ban ya shashkor udiu mun sim u jme u ban kendo ka hak pap ji bishar sim jme ukran ba pasiaw ngi ken try how ne ka sngi ken apa jis Blei da shisha ken try jis Blei ngi duai try ban kerkhu igi ngi nong petro baro ken try jis Blei try ken de mat igi jingkyrkhu Blei ke jme try jis try ngi aingu ime bar ka buram baro kli tang shame ken try jis Blei ne ka por menta bar ka bawai kum ju ken try ai ke jing ba Blei pa ja e jing jis kes ke jing slok jum sim ko ki lawi Blei song sarang kalang ban ngi bar baro ki ro nget kerkhu ku don hang ni bekeleng setelah ke petir kum juru ken hak teng jisu ngi nong lang amen.